Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. What is this? You have the license also, you can see. Ki pulit pynïaid kali jong ka Shillong Traffic Police ha ka 14 tarik u Rymphang 2023 ki la ïoh ban bat ïa uwei u khynnah skul uba pule ha Saint Edmund's Higher Secondary School Shillong halor ka nongrim ba u ñiah ïa ka kali da kaba phong bad ka uniform skul. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba ka District School Education Officer jong ka East Khasi Hills, ka Kong M Lyngwa, ka la pynmih da ka hukum ha ka 17 tarik u Nailar 2022, kaba la mana tyngeh ïa ki khynnah skul kiba dang hapoh 18 snem ka rta ba kim dei satia ban leit sha ki jaka pule da ki skuti ar shaka lane da ki kali saw shaka. Ïa kane ka hukum la pyntreikam lyngba ka jingbthah jong ka Supreme Court Committee on Road Safety. Hadien ba la bat ïa une u khynnah skul bad ïa ka kali ba u ñiah kaba don ïa u number ML05K 5425, la rah noh sha Sardar Police Station ban shaiñ kuna ruh ïa u.